ngay cũng lấy ý thì bảo rồi cái tên cái trong Jesus Christ but ngay scam pidon này cái này cái bạc cái bạc kia but ngay scam ba cái này cái por cái bangan ai cái jingkan chafi là bạc cái tên cái trong play cái long cái jingkan khu na cái benda trong phi ada qua cái pa jore cái pin cha score cái tên cái trong play but ngay scam bak tiga jom mereka dalam lek NOA lekin warai ke jingker ku ke warai ke jing penlan ke jingem ke bakan jam sim ke jogi ku ki khon ke jom bai di kom tangan kerja fia dan di kepon kalau sai lai kan nyo but ngapan ma ba le sing nam lak nam kren ni ke di kalong borok away rei ni ne pe ha ke step parlamenta na kalau sai lai kan nyo bangin ya shim ni kita ke jingker ku de ke jingkai dan ke khot ke thing ke jom bai to man tang ni le ban puli ni cái khot Bible cái thi cái trong này Colossae lại cái khot cái bạc khát nhiều cái Bible con cũng đi thì cái barok cái bạc phi lệ hay cái thi là này cái chính lệ lệ ya barok hay cái kerteng u Jesu u bau trai dan cái bạc ai ngô sabha yau play u bau pa đều para bang ibi trong cái này cái đây cái dây cái na cái tiền cái trong play kabathel shabaro ki kentin ba ki jingle jong kristan wala kalong kadakhat da si kabalengkot henry kalong pat kabaya naga benta bangin yo ye kita ki jingim kristan ki jongi ki bejong babangi perkhat ene kadakhat ngi snow tu bagi jingmut jong nong tho abu tho ekeni sikini ki para bage nyenge udah ni ke jingmut ban om bah kanu karukam kadai yo kristan ba on kan ma ha ga bedai bat ke jingim ka ba penan borom yaw le la baro ki kita ki ba khagar pa yo Jesus Christ ki ba kam ba ke de kristan ki so thu ba ke de khot kandon ke jingkala hagi long ye gilong sem ke joi kandon ke jingkala haga jingedei bahing bahasam ke joi kandon ke jingkala haga jingedei paramajan paramarpa kandon ke jingkala haga jingedei prashnong paratha kandon ke jingkala haga imlang ga salam kandon ke jingkala hagi kam ke jam ke bangitrai kandon ke jingkala ha kasorka barakari bakajagan beriu porok adangin siung tu yang ini kada khot bagin shim ya ka kajing bajongi bakai ke barok ka bagile ka bagi kran to le barok ka kartang kajong Jisu potra da kita ki bakam bagi thu yu Jisu ki so thu phai ka kada khot ngan tara kan duna ka jingtu ka jing thiam kan duna ka bam klop ka bam sa kanduna ke kambamman kanduna ke klim ke auria kanduna ke isyun ke yapet kanduna ke le jubor ke pat jubor kanduna kata ke gabang mano kita ki jengim kibang itip biang bagani kampen soba yau tau trai bangi syakri nega basno si kalong ko ki kon krista mila duna no yang ban song thu ye keni bagi ki baro nile to le aka karteng ka jong Jisu pa trai kadai ka jingpam kan mau ka jongi ye kani ka dekhot de na mata kada nile chiki jing syakri ki jongi ni pendap ki form ki jongi ong ni ki kristan ni kamela ni bang ilong ki we hende ka ba ka jingim ka jongi kadai ka jingim bon sin ka balong ka ba persya ye ka man ka em ka ba khoi ka jo ha ka jingi sha ka jala ka jongi lagi kristan baro ki im chi sha na ka ba ka borom ka jong play ki ya ka jing ko ka jing ka tang jong ka jing ki si ye ka pom ki kajap na kambas niyo ni ki jing ka pra je ka do
na ke ka ba kisu tu kalau ka besi ka sang khmat jong blai bu khoi ka jala ka jong ka long ka jala ka bala ker khu hakil yang baru ndek ka bangayo kalau ka bas ngosi habaro kiliang ka dong ka jing hiya kadai namar bangim so thu baga jingim ka joi kadai na ka borom ka jong blai habaki company ki badai balong ka jingker khu ya ka jabel rio ki kelon no bursing ki breke keno mo ai nuksa ya ka sarkar dese kala bandai shi banta henry nge iru babon ki kristan ki bayo ki kam ki jamma ki company kim ship trio kabun tang ka di ka bang kamdan ka jing kata ka jing shim khia ka kam ka boleh la ka khu ye ki tetang boleh bisa tetang ni hapan priang ni ke malah bagi pek sia de ngim shim long ngim shim le ki ai baro ban pedan borong yo lagi wan se ki kam ke be ki kam hapo ka jala ke jini ke por tre ke shipho ba ji ki bre ke wan tre khar ar ba ji ki krista ki sotu ba ke ni kalong ke jing bab klo ke de hi ke jing bab sa ke jing bab tre hop e ke por de mi san ba ji bon glami no lai ba ji wan tre akhar ba ji nanta 8 बजे ला मीनो बाकमदन का जुते हो कि क्रिस्तान की बद की बदन की काम की फेर की सोतो बकिले बत्रे हो के काम के जोंकी बक बसनियो गने के बसनियो ही के बसंग गने के बसंग ही के बमान गने के बमान ही लेके जिंगे के बखराव बंगिम शिमला बन इम Babanle ki baro nakam ta boram jong utrai ka dei lesi ya ke jingim jangi am shula pan kala kadang ke jingma ka bakra la da ke jingi kersan ke jing kalong tang ka uniform namar ke jingle je sang hi kalam la pan kala yu pri lem da la pan kala yu do bagam ta ke jingle je sang ki jongi ke jingim jungi ke imlang ka salam hakikam ke jam ke jungi ko fer kan manifest na kan pa ye ke jinglong ukres ye ke jingkong ko jingi ke ting ke jong blai pakam ta ke ke jing phana ba ke jing kerhu ye ke ri ba de ke jat mele ngam tarai u kristan un aingu yu traha ba uklim un aingu yu traha ba ki samla ke aurea ka ba ma ke di ke perthai Haki ki baman ki badum ki belong persya ka mon ka jong blai nam tarai kristan budan ki kam ki jam ki jong ki habagi bam sap habagi bam klop ki kinong ngai ngu yu trai jisu naman la bam klop nam tarai kin le ke ni tip biang ke kam baman ke jungi la ka ba la ke dei namar ba ke gospel jong Jesus Christ kapat sim na pen kalai ka jing ka jong brio habo Jesus padem yu brio ndai ta mau padem ka men stiu pen kala ko ka jing ka jong ndai ta mang yo ka jing padem ka jing bom jukot ka jing ndai ta mai ki pop jing la pen lama no ye ka jing peta ro blai la sim na o Christ la plai ngi na ka jing tem na ka du jok sultan wala ai ngi ro ye ka ta jing teman jo ka jing bom jukot kam kot ta kata ne ha ka per thai ngi long ka jing sa na pen kalai ka jing ka jong ndai ka bas ngosi ni me i kata kadar ke jing ja borong ye kerteng ke jong trai ha ke jala ke jing aci par khat ke ni ke wai ala ke jing bisa ke jong black and white ke jala ke jong anong ifi kan long ke bas ngosi ban i ngai anong ifi ke long ka long ke bas shakai ke bang ni i namang ngi la klet no ye ka di ke jong ta ngi la klet no ye ka ting ke jong ngi la klet no ye ke bang ni ban em kum kita ki bakam Bangilong kinong buat jong Jesus Christ. Kita ngilang mok yo blai. Na iya kini ki YouTube channel. Wat kajing kran ya kateng ka jong blai. Kamtam kini ki politicians. Haga kateng ka jong blai. Nganam le kamta. Dari shidi or tayo kitu wi gilale. Ya kata ka eka baki kran.
Kipenan kam thalai ka kerteng ka jong blai. Kipenan kam thalai ka kerteng ka jong Jesus Christ. Lada fide ki Kristan ngam ka wan ong ye se pang kan. Lada fide ki ba kam ma filong ki Kristan kinang bot jong Jesus Christ. Wat mok yo tra, wat mok yo blai. Maka dong ka jingma ka pan ya kita ki ba kendel thalai ka kerteng ka jong. Demar radau upol orang ni ba haki eki ibaro ka file haka tien na ne ke jingle tu le baro haka kerteng ke jisu bo lagi kan mau he gani kan ya dai ngi ne kam bamma kan ya dai ngi ne kam sneu kan ya dai ngi ne ke eki ka basi ke besang kan ya dai ngi ne ke eki ka bastu ka long kan ko penso bayo de ni bo pol kan ka ting ke jong ble ka ke su ong ba dawa chua ya kamon ke jong ble atau kini kabangile kan penso bahan em ya kamon ka jong ika kerteng ka em ka bakhu ka jong pakeni ka jada yang ni ya kabangin le ya ki ba penja borom ya tra tep ka jing em jo ubangai akan ka pertai kada ka jing em ban em nak ka borom ka jong Jesus Christ pat syakri yo hingga klek no ya kini dena mata kada ni tep de kini ka ka jing herdor ka jing cha borom jong kerteng ka jong tra ujuhi Kristan berjasa ujuhi uni ubapan ubaya kesukti bagi partai ujuhi sama jasa uni udah ujuh Kristan berklaim uni ujuhi betul uni ujuh penyak beriu uni ujuh we aure nila pelong ya keteng kan jang utang ke uniform anak jing bisa ka jang black and white kalau ke mah ada kata-kata ke jang bejong na kren ada sokia ngomong bangala janai de sisien ne bobrol lapen em ya kan sem bejong lama ikipa bejong lapen kalaro yangi kadang kata ka jikla bakla bak yo tu breu barem ba ne breu batamai ade manglayo ay ka jing panem ni be ay ka jing khoi ka jing long ka baru lagi kap pen so bayo trai ni kap ni ay ka lenti ka jam bolai ha ka tien ka jong ni thrang her ni ka ban le ka mon ni jong teng haba ni khum le ka bang so thu ka ni ka long ka pop persha khma jong trai ni kloi wor ni leban pan ma khma jong bolai ni nang ta ni khma jong trai bagam ta ya cha prang be ka lenti ka jong trai pen so bayo ala barong itu ikini para bang ini kadang ka jing kalao ka bakrau kadang ka jing ku ka bakrau ka jong blai ye ka jalla ka jong pi kani kadai ka bangapan kan mau baro ka bede ban ka jing im ka jongi hangni lakren de kini tin baki ki baro ba file la ka tin la ya ka jing le baro ha ka karteng ujisu uba putra kani ka bangi hapan kan mau bat kadai kaba ngingin nam klan para pangibi jonga wala kani kada khot ba ka kren tang ye kata tang ye kitien bagi kam ki jongi ndai ngem klat ro baka theu ro ye ka jing parkhat ye ka jing parkhat ba ka jing mot ki jongi ndai tang ke ka bangi se ba ndai ka jing mot ka jongi ki jing parkhat ki jongi Kanisha kali ka thama nong yufi balang im pendap ya ka ni ka jingmot jongil ka ketien ka jong blai ka jing perkhat yo Jesus ya ka mon ka jong kali ka jing perkhat jongi ka jingmot jong long ki bancak ya hadu kata-kata balam dan bai ya nga wala nga mi yufi ndrengi so tu ka jingmot ka jongi hadu kan no ki long ki bancak ya hadu kata-kata hadukan no bilang baman hadukan kata dari mana kadau ketika kau bawa keren syakita ki jing mot ki jung syakita ki jing perkhat ki jung syakita ki jing temu ki jung bagi long ki bakoi bat nanta kan say yo so haki ketien ki jung bat ha ki kam ki jung bagam ta bangi perkhat abangi temu tongin perkhat ngin muru naga menta ka buram ka jamoto ba ladangi suntu bagani ka jakhlia ka jabo ka perkhat ke bade ong try ka kum ka rom long khat arang try to pit thmai renew yeki dik jingmot ke jama dema khmat jo try pan bor na dap te ka tino Chris
Mensim aku cuma ini I bor fila ber berkat iki bedai. Haga jengim ka jongpi. Para bangi be cuma. Pada kani kadana ka jengim ka jongi. Lagalong ka jeng berkat ka jongi. Haga jeng keren ka jongi. Haga kam ka jongi. Ka jengim ka jongi ka long ka bakut. But ka bapriang hakmat jongi. Dia berkata, Paul orang berum, buang kebetul IT no, yang kita khotmat ke jompi, kumpijiknya kita ubi, hakmat jomulai. IT halakas ni, antara kita khotmat, kiba dan IT syamin, bangan im nak berkatanya. Syu nak kata ika bangan im mensyuah, Henry nak benda, kerteng kaba im, kaba kul, kajomai. Kata kini, kaba Bible. Ka keren hang ni naga di kaktin ka jong ben kong kumno le ini baro haga kerten ka jong u jisu u bau trai kai ka bangi di ban kan mau hang ni para bangi be jonga de tang kata kai ka bangi le haga kerten ka jong jisu kris de tang kata kai kalong ka bala priang bagla khu down ba ni perkhat ye kan ni ka bot de tang kata kain ka bang sung thu ba kan ni kain ka de ka ba khoi ka ba kan tang ka ba shisha kam de ka bomman kam de ka ba chaklia ka bang ile aga karte ngotrai na ka borong ma chabu kalong bala priya na khmat chabu de na ta ka para bang inam klet ke ni bai ba abangi Syong hayi, habangi tia habangi dem, habangi tremik tak mi nekiyeng kisam kejuni, ginam glad, ye kini kita khot Bible ha kejing im kejuni. Namala kentu hang ni, mola kentu hang ni, ba nile ye kini ki baro haga keteng kajong u Jisu Christ. Kalau kita khot Bible kabas, mau tenat hadu kata-kata. Bahkan penmentoy ya ke jengim ke jongi banim ke jengim mo ke jengim haga kerteng ke jong Jesus Christ kena yang ini kata ke Jesus kem mo bau try usyam sobha bagi lagalong kata ke jing penim ke jongi langi late lang bau Jesus Christ langi kupau priang hon ye kata langi le ki bro haga kerteng ke jong langi kupau priang hon ye kata baka pen sobha ya kamon kabaim bad kabakui kajong trai kata kadai kaba ngim dei ya kaba ngin kla bala bangile gini kilenti gi jongi kinwan ra ya kaborong syau to ai bangan kan mau sasisin akan ni kapor ya kan ka kerteng ka jong Jesus Christ kerteng ka jong Jesus kalong ka badang kampal ka kata nama ka theo syakata ka authority dan ka ikhtiar ka jong ka jinglong ka jong ka theo ya ka jing shisha ki jong ka theo ya kamon ka bakhot ka jong ka theo ya kata ka jing thmu ka jong ka theo ya kata ka jing sngoba ka jong ka theo ro ya ka borom ka jong Tikum ta bangin im kat kum ka kerteng ka jong kamon bangin im kat kum kamon ka jong u ka ba ola pen pa hai pen pa ka man ka jong u pen pau ya kamon ka jong u ha ka tin ka jong u ble jadi bala ka daw ka Bible kam dei ka ba pen chubu ha ka sangkli ka jong pi ba chubu ki duli ka jong pi ne ba chubu nang kam tang ka por ba file jeseng Nalita macura style ke jingnya sengga jong. Ini baca penengkam tang kita ke jing senghe ke jong. Baca penengkam tang kapor ke bagian engkam. Bible ke dia ke bagian pulih nak ke way nak kedak beriu la mak cai ke jing penem. Ke dia ke jing bang pan pulih ke ketiga jong. Ban kau ye ka ban snow tu ye ka. Ban ya nak ke bor ke jong mensim bokok jong boleh. Kerkum ke tien ke jong. Noi sap on nak sam wong ba ke tien ke jong mai kalong ke syarat ya ki kejat ke jong. Pi ketin ke jong kalau kasar, kajing syai kalau ti ke jong. Kumno usam lam rekop ya la ke jong.
record tak kamu sumar ketiin kacau. Kumno banget unya katakan katakan lenti kacau. Dari dah kamu kau mau ubur upule ketiin kacau. Kini kalau kau barang kam para banget. Fi mana pelong ni ke Bible tang kumui ke kot kabaya pulih pai ba ni ke dei ke kot kaba ujisu ula ai saki banget man pulih. Pada antang itip ya ke jing pau ke jamu ya ke mon ke jamu pada ke kwa ha ke jing em jong ki banget. Amdai tang ba ngile ke ni re ba ngile ke ni abang itip ya ke mon jamu lang ba ke ke jamu ni di ban pendam. Ha kata ka ikhtiar ke jamu. Fi kata ke berengkam. Bat ban syariah ha ke bor ke jamu. Ni dah nak ke jing penyai ke jamu Yesus Kristus. La kalau makalong ye ngalong sem ka jing em shibat jongi kalau ke imlang ka salang kalau ke kam ke jongi fi Kristan ban barobor ha ka pok ikhtiar ke jamu. De mata kadau upendam hau. Badai mata kadau kami ke jing syai. Ngilong ke jing syai seperti la kalau ke ha jing ra ke gospel la long ke jing em ke jing ngilong ke jing syai ki beri ke empat mak utak ini itan mat syai kata ke jing em Kristan. Itan mat syai ka rokom em hadu kada ke jing kelah ki baru henrek basongsi. Nong efi dan katu ga ke jelah no is ke jing ba samboni ke Kristan. Ni ke jelah ke baca borong. Ke jelah ke bamsa, ke jelah ke kamoria ke jor, ke jelah ke isyir kaya do kata-kata. Na dua boleh tak ya fi man biasa kaji shape ting you boleh. Nado kita kinong sencara ka sarkar. Nado manu lah benda ke kam sarkar. Kibat pet ye ke kam sarkar, kibat trek kam sarkar. Ha ki wei pakit kam shimet ke jongki. Ha ki longging ke long sem ke ki snong ki thao ke jong ni wan biang kaji shape ting you boleh. Bangta kaman ke jingkelai ke wi ke jongi. Hi kita ke bangin kenma kita mungkin para bangin jongi para bangin pe jong agak ke pot. Konta haki wi pagi ketien ni de bandas ngau khia. Ya ke borong ba kanam ka jong motra. Bong ni pendam haki tiar jong bandas sukhia aci sai ke borong. Ni ngida kwa penan borong yo tra. Ya kanam jong uban rano. Ini bun, ia kena mutrai ni lapan yang doa. Kedai nama kaji saklah, ia keketian kajong. Hadu bagi yang menjur, mereka bersih ke basang. Lah kalau haka songka ke songman, iko mak kristal lagi singkim song tu syoi kene. Iko mak haki ke semobiang kalau senrang songka perasan. Ketu kekelak, na iko mak along. Kan normal haki, ke baisha. Syai baisha. Kamdan jo kajing syaptin ya utra. Habang imtrai hau ke kam ke jam. Misteri uyo kakam utrai patit tiare u ketia gare san po nang ka uthok kas mosis pa nang ka. Tibet ikapop tekan lam. Yo kam ke jam songkai proses ni trayo ke kam kapok bari bentai prakan ta tang arkan ta kapul pa super wakas ro bacheneng pisangi shim takata ngile ben besai ke kesem ke jumi kapam hok khana puli kiken mau yo trai tang kapol bagi puli kiken mau tang kapol bagi rengkam Menyokam, ya ke emlang, ya ke sokah soman ke badai, ya ke beriu ke badai, kita mau. Yo kita kiri borok, kita klet no. Ya biar ke jingin ke jengki. Ketika jingar dora ke jing syukri ngelawan omno. Ketika jingar dora ke pulpit. Dena mata kadang ke jingar dora ke jingim ke jengi, ke emlang ke selang ke longi ke long sem ke jengi, hadu ba ngim shim khiashu ya ke borom balik ke nam ke jamot. Pi kita kena ke jing du no, nak ke jing mot ke jing perkat ke jing. Dan kau ke story kan tu ifi ke jing tu karena kau sos nei bahai kau ke long kami ke jela ke jing. Bapli kama nak ke jing padem. Nak lama nak ke jing padem kau ban syukri galti ke bedai. Ndu lok jong kau bedai ronia umpat ma yu jisu kum nong padem. Song tu iki ni ki bar.
uang dang la ka baklim ya kalau ban ka baklim ya hadu kata ka jingka mala jo gibreu ya kalau kikun ya kalau ka nomrem ka bas ka bakal lok kayo ka jingpadem udi ban kemen ka jing shisha ka bakal beneng dari sa ka kemen ka bulok ususi ubat ka wepa nilai peniador kata dekat to kani ka nuksa ka ngi ni ngap hado ya ka nam bila ka borom ka jong kiri ba men shwa gede kiri ba ki barai ka borom ka jong tra ande men ta kila kelahir do kade ka kanong ni ka jingkan re ano na ka tin ka jong kade ka pa ka jong kalong nang makan ka video ba banginum le ya kano kabalai na ka tin ka jong play kabalai na kata kabala priang pa kabala kerku daw ble nginam le ngin pediap ong po to pediap na kita ki boro kiba si kiba sang kiba penso ba yo tra kiba priang akmat jamu ba kiba namara ga jingker khu na tra kiar pediap na kata kakta na ga jing shikri ga jing em ga jong vela san na tra kamera me fi shikal jing bede pediap na kata na ong e fi kalbak not shisha kampen kala da ka bor da ka gasta la Simon step shai ka smi ka johi ka jing kwa ka ba using hi unum yo ya ka jing kala using punya ba ya ka do bet tadi ka jelong ga jong then da ka bor ka jong bleng ai ki do sa ka one ka jing tray kata ka jingim ka jong sing baju bam ya kado ban bam ya ujo kali kajing ka bor ka jong play ba ubriu ba emma ke ba persya ka mon ka jong play ka pop ubran pop kajing pitar ka jong play stu ubampat ma de ka kajing panim hapo ma de kajing panim namba ka gospel ka lang ka bor ka present panim ka namba ke ublay panim ba upan kala bat mentau sama bang eki jong tra sama isi ye kata jing ke bareng kebong o isi kiel habau tu riu ubayo ye kata jing ke la pai sari ni ke pop ke bau em bong udah isi ye la de nama kata pop ke bau le nama usum tu pa hadu ka tu ke jing bi ke janga kan i ke pop ke ban priap dengan rai ke tanga i je ka lam da kan kubor ke gospel ka pen kalai ke jing ke jong anang ye fi pinya long hiu briu bokom ju ka briu bokom ju pinya kwa hai ka ju ka jing kwa pinam kwa ban be ka jing sha pada ke bade ka kum ka mon ka jong den mana ka dau la ken tu yang ini ka ti ka jong play la ken tu kum no bang ini ban em bang le pakhat pa kum ta ter kum la kran ka ni ka po nang ta Yesu ang ni ro ba ka benta ka bakhat du ang ni ong ro ka ba ka ong ro la ken tu ro ang ni om tang bangin kren bangin le ak katang ka jong trai nden ka ba ai ngu ro yo blay ugo pa da Jesus Christ habaro kita ki jingkran ki jogi ki kam ki jogi khala ka jingmo je berkat tungin ai ngu bagade ki jingai ka jong u ka bay rap yengi bangin im babanya chaprang ha ka jing im kristan ka jogi ka ben sim ka bas ngau Awai berujung ngoblay. Kan yarap yangi balong ki bakmen habaro ka banile. Balong ki baslur habaro ki jinge. Bat banyai sha hagapor jong ki jengkol. Ban aingo yo oblay. Dado ka jing penem ka bagyo no oblay la mau Chris ki jingker khu ka bagyo halagasmi ki jing pendap ka bagyo halagasmi. Kaler ka bagyo ka ka bagyo ka jing pengat ka maryang ki kam ka jam ka bagyo ka tatar ngin aingo yo to. Pada bangin nang banai ngo nang fi para bangin kanyarap yang i bangin long ke kemen habaro kita ke baro ka bangin kanyarap yang i bangin long ke baslur habaro kita ke jinge banyai sha aga por ka jing konde ban perken maru yang i kendo bangin em bangin ya ka ki khon ka jong ka jing ayo ka dei bentak ka jingim jo krista mekhi mestak ni ayo men singing ni ayo damet ni ayo kata kadai play ukwa ba kata bang iwan show play kupa iwan neng ba da u Jesus Christ ba dai tang da u la kalong ga jing panem la kalong ga jing aingo la kalong ga jing dawai la kalong ga nu gano ka ba ku play kupa yo sngau kadai tang la da u bangai u le leng ba jong Jesus Christ
walai lang ba jong pastor, walai lang ba jong nuru ko layak, no budang im, walai lang ba jong nuru bre ka nuru ko bre, letang leng ba jong Jesus Christ, letang leng ba jong beliau ba beliang, ya ka jingkar pa kisumi, baka syong ha upat, lagalong kemudian bawa coba ni kita hadir jingkar jong, tang ba, mensim asrong kanyarap yang iba nilong kibakom kita, malapuli mentan. Ya kata kecil grand jawai brio, oh syakri, cakap. Ada gini video kau tak? Long ke belakang aku, syakita kita snap ini aku. Kamera ini kecil mentor, kamera ini kata kecil berkat lagi. Kum no kum kibangai, gini mendiam nampak syakap. Penpoil lagi gini video, syaki bahin bahasa kecil pi, syaki paramar pa kecil pi. Namta sakershan, mo, subscribe lagi gini video. But kanang ba habakiwan ki video ki batmai ngala ek phila ban yo I kanang page bakalong ka jingkar khu kani ka ministry for Christ glory na ka boram ka jong chus kani na ka boram ka jong barang yes kam galong ka mara ka boram ka shau haba ki minsin ki bakal tuan si ka jingkar la mon si ka jing perkat thamai baka jing ba thamai ba kanang yes kam bakalong ka jingkar khu na ka banta jong Duai na kabenta jonga ngalungan duai na kabenta jongfi. Ba kumki bangai in em ka jingem kabara ka na ka pora ka jong. To le ki baro. Alo ka kiti ko fikran ka kam ka jimbo cheperkan. To le ki baro ka tang ka jong Jesus Christ. Ta ka ba ai mo ya oble pa ta o Jesus Christ. Ket mau ye kini. Tiap fidem fi shong. Fi traffic ta. Fi dan bagi bahai pasal fi dan marwai. Ket mau ye kini ka pa. Ka nyarap ye fi. Em tak kata boram kacau. Kita ada kan em jauh Kristen, em nak kata boram utrai, syakri utrai. Kebawang pola apa ni mugras, penyap kalau kacau. Solid you gloria, keboram syau utrai.